Ki briew ki ong ba haba ngi ïaid lynti ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban khmih bha ïa ka jingkam jong ngi hashwa ba ngin jam. Hynrei ha ka jingsngew jong nga, don sa kawei kaba kham kongsan ïa kata. Bad kata ka long ka kyntien kaba ngi kren. Bad hashwa ba ngin kren, ngi dei ban pyrkhat arsien bha. Namar ha ka jingïaid lynti ngi lah ban phai dien biang. Hynrei ïa ki kyntien kiba ngi la kren, da lei lei ruh em ngim lah shuh ban shim ïa ka. Khublei ïa phi ki paralok baieit jong nga. Ma nga nga dei u Remingson Bamon, bad sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi hapoh jong kane ka channel jong ngi, lyngba jong kane ka jingïathuhkhana kaba lyngkot eh mynta ka sngi. La ong ba shisien ha kawei ka por don uwei u rangbah, bad hajan ïing jong une u rangbah don uwei u khynnah samla. Bad une u rangbah, namar ba u isih ïa ka jinglong jong une u khynnah samla, u saphriang ïa ka khubor shapoh jong ki imlang sahlang ba une u khynnah u long uba tuh. Bad kata ka khubor ka la saphriang ha baroh kawei ka shnong, bad kata ka shnong baroh kawei ka la ngeit ba uta u khynnah u dei uba tuh. Hynrei une u khynnah u la pyrshang ban ïasaid ïa kata ka jingkren jong kita ki paidbah hapoh jong kata ka shnong jong u. Hynrei ym don ba ngeit ïa kata ka jingïasaid jong u. Te la jia ha kawei ka sngi don ba tuh shisha hapoh jong kata ka shnong jong ki. Bad baroh kawei ka shnong ka la tharai ba dei uta hi u khynnah uba leh ïa kane ka kam. Bad kumta la ai ïa ka jingujor pyrshah ïa une u khynnah bad la kem ïa une u khynnah. Ynda la kem ïa une u khynnah samla, la ïalam ïa u ha khmat jong ka ïing bishar. Haba ka ïing bishar ka la bishar ïa ka jinglong jong une u khynnah, kam don kaei kaei ruh ka sakhi ka sabut ban pyni ba une u khynnah u long uba tuh. Bad kumta ha kata ka jingtakit kaba kham bniah, la lap ba une u khynnah um long uba tuh. Hynrei ka dei ka jingong jong uta u rangbah uba sah hajan ïing jong u kaba la pynlong ïa ki shnong baroh kawei ban suba ba une u khynnah samla u long uba tuh. Bad kumta la khot ïa uta u rangbah uba sah hajan ïing jong uta u khynnah ban wan hajir hapoh jong kata ka ïing bishar. Ka ïing bishar ka la kylli ïa uta u rangbah, ha kano ka nongrim ba phi ong ba une u khynnah u long uba tuh? Bad u ong, ngam tip ha kano ka nongrim ba une u khynnah u long uba tuh. Hynrei nga shu ong hapoh jong ka imlang sahlang. Bad namar ba ka imlang sahlang ka la ngeit ba une u khynnah u long uba tuh, la u tuh ne um tuh, ngam tip ïa kata. Hynrei lada ka pynmong ïa une u khynnah, nga pan map na phi. Uta u nongbishar u la ong ïa uta u rangbah ban ai ïa kata ka jingkren jong u ha ka jingthoh ha kawei ka kot. Bad uta u rangbah u la leh kumba la bthah uta u nongbishar. Bad ynda u la dep ban thoh ha kawei ka kot lyngkhot, une u nongbishar u shim ïa kata ka kot bad u la tar ïa ka lyngkhot lyngkhai. Bad u la ong ha une u rangbah, khie leit bad bret ïa kane ka kot lyngkhot lyngkhai ha baroh kawei ka shnong jong phi. Bad hadien ba phi la bret ïa kane ka kot lyngkhot lyngkhai, sa wan phai biang hapoh jong kane ka ïing bishar. Bad kumta uta u rangbah ruh u la leh katkum kata ka jinghukum jong kata ka ïing bishar. U la shim ïa kata ka kot lyngkhot lyngkhai bad u la bret ïa ka hapoh jong kata ka shnong. Bad ynda u la dep ban leh ïa kane ka kam, u wan phai biang sha ka ïing bishar. Bad u la ong ïa uta u nongbishar, nongbishar donburom, nga la leh ïa kane ka kam katkum ka jinghukum jong phi. Bad uta u nongbishar u la ong biang ïa uta u rangbah, khie leit mynta, leit ban tam biang ïa kito ki kot lyngkhot lyngkhai kiba phi la bret hapoh jong ka shnong jong phi. Bad uta u rangbah u la ong ïa uta u nongbishar, kata ka long kaei kaei ka bym lah long. Namar ba ka jur ka lyer, te ka lyer ka la rah ïa kita ki lyngkhot lyngkhai bad ngam lah shuh ban tam ïa ki baroh. Bad uta u nongbishar u la ong ïa une u rangbah ba kita ki kyntien kiba phi kren pyrshah ïa une u khynnah ba u long uba tuh, ki long kum kita ki kot lyngkhot lyngkhai kiba phi la bret hapoh jong ka shnong, bad kiba phim lah shuh ban tam haei ka lyer ka rah ïa ki. Bad kumta ruh phim lah shuh ban wanrah ïa ka burom kaba la jah jong une u khynnah samla. Kane ka juh ka jia ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Bunsien ha ka jingkren jong ngi, ha ka jingim jong ngi man la ka sngi, ngim ju buh ïa ki filter bad ngi kren kat kaba ngi lap ïa ki briew. Bad hateng hateng kata ka jingkren jong ngi ka pynmong ïa ka jingim jong kiwei. Pyrkhat bha ïa kane, ba hashwa ba ngin kren ïa kino kino ki kyntien, hato kane ka kyntien kaba nga kren, hato ka long kaba donkam ïa nga ba ngan kren ïa ki? Hato kine ki kyntien kiba nga kren ka don ka jingmong, ka don ka jingktah ïa ka jingsngew jong kiwei? Bad lada ngi tip ba kine ki kyntien kaba ngi kren kan ktah ïa ka jingsngew jong kiwei, bad ngi tip ba kane ka jingïathuh jong nga kan ktah ïa ka jingsngew jong kiwei, na kata ka daw teh lakam bha ïa u thylliej jong ngi. Namar ki kyntien kiba ngi kren, da lei lei ruh em ngim lah shuh ban shim ïa ki. U thylliej u long uta u dkhot jong ka met jong ngi u bym don shyieng, tangba ki kyntien kiba mih na u pat ki long kum ki waitlam arliang syrti, kiba lada ngim nang ban kren ka ot pynban ïa ngi hi. U thylliej u lah ban tei bad u lah ban pynjot tang shi khyllipmat. Dei na kata ka daw, hashwa ba phin kren, nang shuwa ban sangeh, nang shuwa ban pyrkhat ba hato kane ka kyntien kaba ngan sa sei kan ktah ne em ïa ka jinglong, ïa ka jingsngew jong kiwei. Bad sa shisien kumba nga ju ong ïa phi man la ki por, im ïa kata ka jingim, leh ïa kata ka kam ba phin long ka nuksa kaba bha na ka bynta jong kiwei. ngin sa ïakynduh ïa phi ha kiwei pat ki video. Tad haduh kata ka por, bye bye, stay safe.